Kahnyautrap Youth Council Sengkemi haka arphotere gunai wing arhajar arfsan. Kalit ikundu yau Deputy Inspector General of Police ka CBI Branch Meghalaya Upramod Kumar Manchi. Merpin pau ya kacing persya halor kacing temu benchna ya kacaka money blay hapok ka campus jong ka CBI. Habakran chilat pathai khubor u President ke HYC ba Roy Kupar Syndrome ulapin pau ba kajingte ya kajaka mani blay haki office trekam sarkar kalong ka persya ya kariti sinshar jong kari India ka baong ba ka India ka de kari ka bomdon jingya sha liang ya kinyam kani ka seng kala maham juru ba ka CBI kamle ben ailat ban pinlong jaka mani blay haba pintip ba ka seng kan yai budin ya kani ka kam hadu hakabakut Hagani ka jinga kendu u DIG ka CBI ula pensyai bakam don kanu ka jing temu benchna jaka money blay bat pinte baka ying ka badang snamenta ka datang ka community center ne ka mediation center na ka bentaki pajba basyang basa ha campus jong ka CBI Ni laaya ka jing tho ha po u he jong ka CBI ko office ang po mau yang alor ka jing yo jing tip ka jong ni ba ka don ka jing sna yang ka kerja jaka ban mani blay ha ka ni ka office jong ka CBI ka badon ang ni yadin bang yo ka jing tip ngil laaya ka jing tho ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ka jong ni kum juru ban ong ye ki ban pan pau ye ki ba kanik lada ka don ka bakum kata ka jing sna ye ki bakum kita ki jaka mani blay tau mani blay gitu dan hang ni hapo office kalong persya ya kariti sinsa jong ka dari India namar ba ngila puli ki judgment ki fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki fair to kum juru la ning ipet ya kariti sinsa jong dari India kong ba dari India kadi kata secular republic lani kari ka bomdon kanu kanu jing ya sha liang ni kanu kanu kaniam tilada kami ke bakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI kabari gawe na ki tanak terikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu kanu ka yung money blay kapan pau ba kani ka office kamlong light lut shu lani kam don shu kata ka secularism ka di nakaliang jong ka seng ngila pan pau wit kaning persya pan ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong CBI ka badon hang ni kadiban ajing syai ngila up mentala situ yo tam ngim simlayo kanu kanu jing persya mentala ka singi ngila awan banyak kendu ya uhe body page ya kan CBI office kebetulan ni po mau yang bat ban ye kren markmat batu ban panjing syai luar kini kijing tip kijongi bat kijing pan bat kijing tho ya kajing tho kajongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office kebetulan hang ni bat head of branch jong ka CBI office kebetulan ni po mau yang ulah kren nak basya yang ni ba ka CBI ni office kebetulan hang ni kamdon ganu ganu kajing temu bante ya kata temple but loong ru ba kaning building ka badon menta kadi kita community center but ka meditation center ya ki nong tre ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ngila kren nakabasya ya uli he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni akmat lada japat ba ka CBI lani ki nong tre jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka mani blay ya dalay ru nginom sya ya bakum kata ngilapan pau ru ka basay bangim day bangi persya ya kanu kanu kaniam dang kaliang jong DIG bode ru head of branch ka CBI ula pentip badula kular ingi ula ong ru dakitin ka basay bakani ka jaka kum bakalong mantahi kamde kata ka temple lani ka mandir ka baki gisna ka ditang ka meditation center lani kata community center na kamanta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi apot campus jong CBI office bat ula kularu yangi bakal kanomdon kata kajing temu ban bu lani ban pelong ya kini kacaka kum kata kacaka mani blay jong ki nong tre ki badon hang ni hapo kini ka CBI office bat lu residential quarter na kalian jong seng ilalet lu ban pet ya kini kacaka ban lek mi hi daladi bat kum bakalong hi mentang ilai i ya kata signboard ya ka belakho baka day ka meditation center kam community hall jong kinong tre ki basyong basa hang ni bat ngingen ba kani ka jingi kren ka jongi bat uni uhe jong CBI ki officer ki badon lang hang tu unbat yala ka jong katin bat kanom don ka jing pen kala hadin habur bat nakaliang jong kasengin buat din ya kani kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing kren kumbala kren menta ka sngi bat kumba ulah pen pa nakaliang jong kasengin don ru sa kiwe gila kilenti ban syem na marpa kumbang ong ipi mentang ngitang tho tang ka CBI office bat hakiwe keyboard ngidon ru yakiwe pat keyboard ki makam hajrong balada ngi iba ka CBI office ka pen kenya ki kendon lani ki jing pha ki badon hapo constitution jo ka India
bat kirai ki baka Supreme Court kala ai kirai ki bagi High Court ba fair kila ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lani ki public office banbu ya ki nuki jakamani belai kambut nak liang joko seng ngi seshim kila kelenti ban ujor sheki bor ki bakam jrong kanang ban penting kena baki office jong ka sorkar ki jaka jong ka sorkar la kalong joko sorkar India la kalong joko sorkar Meghalaya kim dei ban pen kle lani ban pen i baki ya sha liang lani kilong liang hakanu kanu kaca niam hakanu kanu kan niam kebetulan yang dia por India